Yaro you try. Ngai Khubor fi we barok hang ni ka por ka mentah ka teng ka thiang tam ka don bor tam ka jong try unong pedem jogi u Jesus Christ. Dan na preng jo fi ka ni ka sngi ka mentah fi ya ha ka jingdum jong ka jingem. Fi ya ha ka jing jong ka jingem bat barok saudang. Haba pi pet pi bi dang ka jingdum. Pi bi dang ka jinge ki jingele. Pi bi dang ka ta ki ba fi snoma fi snow seir. Ya ka ba fi snow triem hado kata. Dan na preng jong fi ka ni ka sngi fi la snow do jingmot ban emro. Pila do jingkerman. Piong ngan em le yosho. Kat ka ni ka jing ka wan telup ya ka jing em ka jonga. Ngakren ya ka ni namar ba fi pet da ka khmat ka ba ken jado. Kadon ka khmat ka ba ken jado. Kani ka khmat ka bangi I menta ka ka khmat ka ba ken jado. Bagani ka ba ken jado ka yo I be ya kita ki saudong saukon ke jongi ya ka ka ba ka kalong. Lada ka jing ngi ke jing lada ka jing bahar ngi ke jing bha lada ngi ke jing sngo baharu ngi ke jing sngo bha ngi jing susi ngi ke jing susi badeng ta ka khtin ka jong blai ka ong bangim dei ban ya da ka jing yo I henrei da ka jing nget ngi ya da ka jing nget dei shu da ka jing yo I tadeng ta nga kwa ban kren ha ka ni ka por ya ka ni ka subject Hato fi kwa ban I U Blei. Lalu fi pet da ka khmat ka ba ken jado finomi I U Blei lano ro. Finomi I U Blei henry fini I tangi ta gi ke ka ba fila ban I da ka khmat ba ken jado. I ki bhayeng ki ba sam I ki bi ki ba thon ki jong fi ya ka jingdon jing em ki jong fi ki kali ki jaka ki puta ki khon ki ti bat ya kata ka ba ka khmat ka la ban I ya kata fin yo I. Ba ka ni ka khmat ka ba yo I nga kwa ban ong fi kam dei ka ba shisha. Kani ka bangi yo I ka babel ka ong kata kadai tang shibet. Kam dei ka balong permanent kadai ka ba tang shibet ong ka khtin ka jong blai. Tadeng tang adang hikai kini ki sngi bang sngo bang adai ban samlem ya kani ban sherlem ya fi ya kai ka bu trai a ha ka do not ka jong ba kata ka long. Kan mau kani ka wei. Ba pipim dei ban ya da ka khmat ka ba ken jado. Kum ki bangai ngi ha ban ya da ka jinget da ka khmat ka ba ken jaman sim. Padahing tala dang iyat da ka khmat ka ba ken jaman sim nginum yo I ya kita ki jingele hoy wala dang yo I makanaru nrengim nget ya kita ki ke bangi yo I namar ka babel ka ong ya kata ba kata ke ke bangi I ka long tang shibet nga ai nuksa fi ka long thik kumba fi shong ha ka rel la pilet na po gahati sha ka no ka jaka ka ba fi pilet la ka dei sha Maharashtra na ka dei sha po Delhi na filet sha Kolkata. Karel habaka kaya kamya sisnya karel ke sakut ru kayang ru haki station don ki station baka yang khendiat por don ki station kayang khamslam don ki station baka kaya la kaya kamyang tadeng ta haba pisong I karel ka jingmut ke jong pi ka long wei ban poi shakata ka jaka ya ka ba pithmu banlet padeng ta ki don ki station ki ba yang khamslam tadeng ta haba karel ke yang khamslam pinlam no tadeng ta ngim dan kaman khuslai ban ong balai karel ka yang khamslam nela ka yang khendiat ngim de ban ong balai ka yang khendiat kalong kum juru ya ka jingat lenti ka jongi kum ki breu habang yat lenti ya ka ne ka perthai ka dan shibon ki jingele ha ka perthai ka dan shibon ka ta ka jingya sham kalong thik kum shongrel ngidang ya ha ka ne ka lenti jong ka perthai ban poi sha benang tadeng ta ka destination jong wei breu ka dei ban poi sha benang tadeng ta ha ka ta ka jing shongrel pat ngiha ban ya ne station ba pher kidon ki station ki ba khendiat ki ba ngiyeng ba don ka station ka ba khamslam ro ban yeng bar kidon ro ki jing ka ba kine khendiat aga jing em ga jongi bar kidon ki jing ki ba khamne khamslam kidon ki jing ya ka ba pi la duai hadu menta fi sngo fi sakut sa hajo sngo ku ba kata ka jing ka sakut hajo be pedek bar ka ka banong fi shong hagarel lada ka ni ka jing ka jong fi ka slam makna han reken mau ba ka ni ka rel kan yat kan sayat tadeng ta lada fi shong ka rel lada ka slam pile yo mde fi ku slai mde fi fin sngo si balai ka slam mde fi shong hang ta fi di coffee tu ba ong chai coffee tadeng ta fi pan coffee fi di coffee lada fi di lasti ne fi bam te jing bam ha ka yeng ka rel haga station tadeng ta kwa banong fi ka ni ka sngi ka ba menta lada fi sakut sa lada pidang sakut ha kata ka jing jong pi kan mau ba kata ka jing kam dei ka ba yaine bam jukot kata ka jing ka dei tang shipor ka jing em ju fi kan sayat
ka jingem ka jong fi utrai un sa penyat ya fi hoi un penyat fi lama ka jinge penyat lama ki penyat lama ka ding penyat lama ka kiwa penyat lama ka thilik ding ong ka tien ka jong blai penyat tamba kwa banong fi ka ne ka singi lada pi yat lama kata lada kata ka train ka sange ha ka ding lada ka sange ha ka lada ka sange ka thilik ding kan mau pinom ing kanam jaga igi basniu ya fi haba pidan shisha ha kata ka situation ka bukum ka tanga kwa ban kran fi ka ne ka singi menta pi sngo pidan ka jinge kwa banong fi ka ne ka jinge ka nom sakut sa pidan ka jinge fin la yo di coffee ka jinge kadang dan ka jim ka jong fi film dewen kuslai film dewen pet da ka khmat wakan jadok bang ani islam tan ngan her no na ka train pala pi her da ka train ka ya no fila sai badeng ta finom poi show sha ka station ka jong fi tadeng ta la fi shong ka ne ka rel jong ka jingem ya ka ba fi shong hau Jesus Christ compare fi de nya la ma jinge le ki ki ding ka jingem jong fi henry lada fi ya la ma kita makana lada ka don ka ba khandiat ne don ko kham slam ru henry kan saya ka jingem ka jong fi kan ya lang ba kita ba ka jing tikina ka long ba fin poi ba sha ka ta ka jaga ka ba fi thmu ban laj ba ka ta ka long ka beneng tadeng ta kwa banong fi ka ne ka singi ka ba man ta wat nom pet da ka khmat ka ba kan jadok tapi pet ka khmat bakan jadok perkat kata ka jabing bakan jadok pin herno te teng pi ong ngala thaj U Blei ngala thaj ni ka jingem namar pi palat ni ka jinge saudang jong pi but fi give up not ka jingem ka jong pi da ka ba pi penjat yala de da ka ba pi pen sneu yala de ba da ka ba pi pai din no Blei ba pi pai sha ka pertai tadeng ta kwa banong fi la fi don ha ka jinge jo ka jingem ya sha ni ka jinge ka babal ka ong kita ba kata ka jing jar besting ka ba fi menta ka banong fi kamlong nu jori kata ka jingkya ka buram ya ka bo Blei un pen pau ka jim ka jong fi leng ba kata ka jing ka ba fi kendo menta kani ka jing kamlong nu jor bat kata ka buram ya ka bo Blei un pen pau fi mar kata ka ki ba ong ka tien ka jong Blei ka long tang shibet ndrei kita ki bom ki long bam jukot ken tadeng ta jisu ong ne ka kentien ka fi ya chi sha da kata ka ba yo ka long tang shibet ka kut no badeng ta la da fiat da kata ka khmat ka bagan jaman sim pi pet ya kata ka bam yoi kata kan long bam jiko tadeng tau jisu ong ni kan tien suk utau breu uba khot ya ka donot un yo Blei kwa badong fi kita ki ba khot ya ka donot ki de kita ki ba yat da ka jingat kim de ki ba yat da ka jing so tho na da ka jabing breu na ka jing start breu na ka ta ka jing khen breu reu tau uba khot ya ka donot u de breu uba yat kat kum ka tien ka jong Blei uba yat da ka jingat kat kum ka jingkular ka jong Blei na kwa banong fi ka ne ka sngi mata yat da ka jingat wanom yat da ka jing yo wanom yat da ka ta ka jing sngo breu ka jong fi na da ka jing yo breu ka jong fi yat da ka jingat wala fi yat da ka jingat pin yo ba yo Blei jisu ong ni ki kentien na ka ji kai ka jong o haloru lom Matias kan nikal nong basan wong kum ni utrai nga kwa un puli ka kum makalong suk ki ba khot ya ka donot na ba kin yo ya Blei suk ki ba khot ya ka donot na ba kin yo Blei den ta kwa banong i fil la fiat da ka jinget fini yo Blei fini ka kamba ka jong Blei na ka sngi ka jim ka jong fi fini ka deliverance ka ba Blei un deliver fi un pelat ya fi na ka ki ong along lambat fi fiat lamba ki along lambat fi lamba ki wa ginam telap fi fiat lamba ka ding pinom ing lam ki tlit ding ginam la ban jla fi fiat da ka jinget am pin yo bet yo Blei pin yo Blei wat num ya da ka do wanom ya da ka jing ba ka don sakawe pat ka jing ya ka ba kan jadok ka tali ka ba pen mak la san yo breu ya ka ba unom la ba yo da lei ru yo Blei Bagata ka long, ladang ipuli ka tien ka jong Blei. Kadai ka ba kamshir kai shu kata. Bagata ni ka shiti ka Hebru ka long ba khar khot khat sao ka tien jong Blei ka ongom ni. Tu be brai ka jing long suk ba ki breu baro. Bat ya ka jing pen khot, klam kata uno ro un yo yo trai. Ladang yem long ki breu ki be suk bat ki breu. Kam de tang kata ka jing ka bangi kenduk man la ka sngi yo bangi teng khot bat ki breu. Yo bangi mla ban ya map bat ki breu. Yo ka ba utau umen sim jong ka jing bitar ne utau umen sim jong ka jing khut utau umen sim jong ka jing bam yamap ka babal ka ong kata tu be brai ka jing long suk bat ki breu baro ba de ka jing pen khoi lada ka donut jong fi kam khoi lada ka donut jong fi kadang bishni lada ka donut ka jong fi kadang ku hiu ya nore la ne fi sngo dam ya no fi sngo shrai no fi bishni ya nore finom tat yo Blei kabmut kanom jai am ka jim ka jong fi kanom jaga kamba ka jim fi finom ka jing khu ka jong Blei ka jim ka jong fi finom ka jing kente ka jong trai ka jim ka jong fi la da pidang isi ya ki wei da fina isi ba ki wei ki kiu la bi fi isi ya ki wei ba ki yo jing khu ka jim kawan ka mesim bishni fi kawan ka mesim pi hun ya fi
Rada pidan kata ka mensim finom yo jing kerku am ka jing em ka jong fi. Finom I tat U Blei, finom I ka kti ka jong, finom I ka jing kerku ka jong Blei, ha ka jing em ka jong fi. Ka ba khat do. Finom I snan ni ka penang, fin I ba di ka du jok direct. Tadi ta kwa ba nang fi ka ni ka sngi ka ba menta. To ai fin ya. Da ka ba khoi ka ta ka do not ka jong fi. So ki ba khoi ka do not. Na ba kini I U Blei. Ka di ka do not pleng. Ka ba khoi ka ba pen I. Ka ba la ban yo I U Blei. Kam dei shu ka do not ka ba jaklia. Ka badan kita ki jingpang ki ba kenja mensim ki jingpang ki katarak ki ba kenja mensim. Na ki jingpang khmat ki ba kenja mensim. Na ki ba khoi ha ka ta ka do not ka ba kenja mensim. Ka ta ka do not ka khmat ka ba kenja mensim. Da pipi khoi pi ya be da ka jinget. Da pipi ka ngo iktien je Blei fi nget ka ktien ka jong Blei. Pini I be ka kamba ka jong Blei na ka sngi ka sngi. Bala fi kwa si shaban I ka kamba ka ba nong fi to long fi ki ba khoi ka do not. Wat nom ye dom bat no. Wat nom ye shon ye no. Wat nom sngo si ro pi I ke jing wat nom kuslai ro pi I ke ta ke jing ele ke jing em jo fi. Ko ye ka no ong trai udan. Nganget. Ko nget chi sha. Bala pi nget em pi I U Jisu. Pleng bu udan ba ro sau dong ke jing em ke jong fi. Fi nom ya chua ka ta ka do. Fi ya men sim na ke jing e fi. U Jisu. Ba fi U Jisu. Kita ki ba ro ke jing ele. Ne kita ki ba ro jong ka ni ka perthai. Ka kala dum no ba ro. Pin I be tang ke jing shai ke jong trai. Pin I be tang e u ba tang e u. Ta de hing ta kwa ba nong fi ke ni ke sngi ke ba menta. To ya da ke jing e to tip bo trai udan rengkat bat pi. Unom I no e fi unong rengkat bat pi halaga sngi. Hado ke ba wai no jong ka perthai. Pet chu Jisu. Udan hajan jong pi, sau dong jong pi. Bat ken mau bo udan hapo jong pi ro. Ta ka wa ju tieng, wa ju slai, wa ju bishni, wa ju pi hun. Le ke ba hatam ai ke ba hatam. Hawal pidane ke kapasiti ban le pidane ta ka bor ban le ke ba hatam le ya kata. Ti arab ye kita ki badan kam jing arab. La ga dei ga jing trai ke jong fi la da ga yeng ke jong fi na ke Shillong ke jong fi. Ke ba yeng basam jong fi ya ka ba pila ban ya rab bet. Klem kano ka jing kmi lenti. Klem kano ka jing kwah yo nong. Le no ka do not ka ba khoi. Fin I ba pleng ha ba pi ai ya kata. Pin I si sha U Blei. Ka babal ka ong kata. Suk ka ba ai ban ya ka ba pediang. Tada filale ya kata fi ai ya ka ba hatam. Si utrai fi ai si gibreu. Tada ing ta ken fini I U Blei. Suk kita ki ba khoi ya ka do not. Ken yo I U Blei. Suk ka ba ai. Ban ya ta ka ba yo pediang. Ha ba fi ai pleng. Pin sa yo pediang. Blei ka kui fi ngin sa yeshem. Ha ka wai pat ka por. Utrai unang ka kui fi unang pensle. Fi ngakwa ban duai kan ka por mtan mar bon pedeng jo fi nang ya na ka khmat ba ken jado. Ka khmat ka badang bishni ki wai ka khmat ka badang pi honya ki wai. Ka khmat ba ri I bitang kita ki jing ele. Bari ini kita ki Blei thau jang ni ka perthai fi I ki ji subha ni perthai ki Blei thau ki babon. Ngakwa bo trai un ka no ya ta ka khmat ka baken jado ka jong fi ya no. Ta ka khmat ka baken jaman sim. Ya ka ba fi ni isna ni ka kamba ka jong Blei. Bari khti ka jong Blei ka ji em ka jong fi ni dwai. Trai ni ka por ngawan ban dwai ban kar khu ni ki khon ki jong me. Trai bun ha pedeng juki ki dang ya ni ka khmat baken jado. Ki dang ya ka baken jado. Khtin jeme trai ka khot ingi bagen ya. Hakata ka bakin jaman sim ngin ya au men sim ngin em au men sim ngin long gi sha elam au men sim ba deng ta tra bang ya au men sim daga jinget ni ya go try haga khtin ga jame deng ta ngin I em go try ko nga kwa banong gi fi ne ga sngi pe no sho Jisu udan hajan jong fi wanom ya bakin jado an re nget ya ta ka bakin jaman sim Jisu udan hajan jong fi hang to udan man yarap fi udan man kner rebon sin ba fi mi I tra fi sngo bo tra jangai plat na fi re tra wang long hajan jong fi wang anom I no fi kong da le nga pinamar fi de ka khon ge jong anom le lendat ya fi da le mar fi de ka breu ge jong wat ku slai kong utra udan hajan jong fi ha bo tra udan un le ki kamba da hin ta to pet no ki khmat ge jaman sim pet bo Jisu I bo udan hang to ba fi I u ken hallelujah nga dwai nga khu fi ba unom ku slai da hin ta ka ba no fi wanom chep ting ge jim ge jong fi ma utra udan ran kat bat fi to shep ting utrai ro ma utrai don hajan jafi ta dawa jule ke no ko basneu ma utrai ilot ki ke baro utep lot ki ke baro to sngo le ran ro ma fin le ke no ko basneu ma utrai don hajan jafi baru ilot ya kata ka do not ke jafi I ke jingmot ke jafi baru ilot ita ke jingle jafi baro to sngo le ran dal fi le ke no ko pop ma utrai don hajan jafi le ke ba hatam utrai pu sama ke utrai chem sngo ba fi ya da kata ka jingai wanom ya da kata ka jingi I ka khmat ka bakan jado ka jong fi traun kar khu fi ngada dwai ngada kar khu fi nang ya na ka bos ka bor na ka jingai ka teng jong Jisu amen ke suk no ki brio baro wa jibishni wa ju ya daini wa ju ya kukiu kau wa ju ya kwah lalot wa ju ya eat spa ai bo traun un kar khu ka ji em ka jong fi blain kar khu bless you one